Lap ka Khasi Student Union, KSU, ïa kawei ka birth certificate jong uwei u samla pule uba kyrteng u MD Mahmadal Islam la ïoh ha u snem 2012 ban pyni ba u dei u nong Meghalaya. Kane ka certificate ruh kam don ïa ka court order, hynrei kaba kham i kynsha ka long ba ha kata ka syrnod la kha ïa u ha u snem 2003, hynrei katba ka tarik registration pat ka dei ha u snem 2002. Hato lah semo ban shna birth certificate lypa shisnem shuwa ban kha ïa u briew, kumba la ithuh lypa ba ïa une u briew yn sa kha ha u snem ban wan? Sa uwei pat u samla pule u thep da ki kot ki sla ba na Bihar bad Rajasthan kynthup ïa ka birth certificate, hynrei une u samla pat u ïoh ïa ka PPRC na ka shnong Thangskai, East Jaintia Hills District, kaba pynlyngngoh ha kano ka nongrim ba la ai PPRC na Thangskai. Haba la bishar bniah pat ïa lai ngut ki bar jylla kiba don ha ka thup waiting list jong ka open category, la shem ba uwei na kine ruh um biang ki kot ki sla ban pynshisha ba u dei u nong Meghalaya. Tang na kitei ki jingshem haneng la paw shai ba wat ki bar jylla kiba dei napoh Meghalaya ruh ki la duh noh ïa ka kabu ban pule MBBS lyngba ka bhah sorkar nalor ki Khasi Jaintia.